Paralok, ha kane ka por nga wanrah sha phi ïa kawei ka jingthukna kaba dei na ka film kaba la ai kyrteng Well Touch. Kane ka film kaba la pynmih ha u 2014. Kane ka film ka dei ruh shaphang ka jingthoh shongkrim ka jong ki. Kaei kaba la jia ha kane ka miet ha ka sngi ka ïathoh jong ki. Bad to ngin ïa peit haduh ba kut jong kane ka film. Paralok, hashwa ban ïa shakhmat ïa kane ka film, lada phi dang thymmai kane ka channel, sngewbha ban subscribe. Ha kaba sdang jong kane ka film ba la pyni ïa kine ba ki la shad ïakmen namar ba dei ïa ka sngi ïathoh ka jong ki. Ka kyrteng jong kane ka nongïathoh ka dei ka Loris. Bad ka kyrteng une u nongïathoh u dei u Mohon. Ba la pyni ruh ba ki la shad ba ki la leh kmen haduh katta katta namar ba un tem u DJ ba pawnam na kylleng ka pyrthei. Ym don uwei ruh bym shad ha kane ka miet. Bad ki la shad ba ki la kynthied lut na ka met na mynsiem ha kane ka DJ kaba tem ma ki. La don katto katne kynta bad ki la pynsangeh shuwa ïa kane ka DJ khnang ba kin ïoh ban shon dur sha ïing ha sem ka jong ki. Bad ki la shon dur ka kmie jong kane ka nongïathoh bad ki kmie jong une u nongïathoh ha kane ka por ba ki la shon dur ba la shon u cameraman ba la buh. Hadien kata bad ki kmie ki kpa jong une u Mohon bad ki la ïakren ruh ïa kane ka Loris. Bad ki la ong ruh, phi phah bru shisha ma phi. Bad kane ka Loris ba ka la rkhie ba ka la khmut ïa kane ka jingong jong ki kmie ki kpa jong une u Mohon ïa ka. Kane ka Loris katba ka dang ïakren bad ki kmie ki kpa jong une u Mohon ba ka la ïohi ruh ïa u Mohon uba la leit ïakren bad kawei ka kynthei ha ka jaka ba ka dei ïa ba ma ka. Bad kane ka Loris ba ka la ïohi ruh ba ka la peit bha ruh, ym shaniah shuh ïa ka jingleh jong une u Mohon ïa kane ka kynthei kaba dei ïa ba mynta. Kane ka Loris ba ka la ong ruh ïa ki kmie ki kpa jong ka, ap ngan ïa shim ma nga ka phone. Ba ka la shim ta ka phone ba ka la call ïa une u Mohon, hynrei ba la kren pynban da kane ka kynthei. Ba kane ka Loris ba ka la lyngngoh haduh katta katta. Bad une u Mohon ba u la wan ban ïashad noh bad kane ka Loris. Kane ka Loris ruh hynrei ka la long diaw ba ka peit ïa u, um thikna shuh. Bad une u Mohon u shim beit ïa kane ka kti ka jong ka bad ki la shad. La don katto katne minit ba ki la shad, kane ka Loris kam shym la kmen ba shad bad une u Mohon. Bad une u Mohon ba u la kylli ruh, jia aïu ïa phi kumne? Ba kane ka Loris ba ka la ong ruh, nga sngewthuh khlieh. Ba kane ka Loris ba ka la shai daw kumne kumtai. Bad ka la ong ruh, sangeh shuwa ban shad. Bad une u Mohon ruh u la ong hooid to. Hynrei kane ba ka la ïam. Bad ka kmie jong kane ka Loris ba ka la wan ruh ba ka la ong, jia aïu ïa phi khun? Kane ka Loris ba ka shu ïam, ba la kdup noh da u kpa ka jong ka ïa ka. Une u Mohon ba u la ong ruh, balei phi ïam? Kane ka Loris kam shym la kren ïa u, ba ka la ong, ap nga leit sha toilet, ba ka la ïam artat. Une u Mohon bad u la ïaleh ruh ban bat ïa ka, hynrei um shym la lah, ba ka la ïoh beit ban phet na u. Bad ki kmie ki kpa jong ka ruh ba ki lyngngoh bha ïa ka, kaei kaba la jia ïa ka kumne. Bad Mohon ruh ba u la leit bheh beit ïa ka. Ba kane ka Loris ba ka la poi sha jrong jong kane ka ïing kaba kynjang bha. Bad ka la poi hangta ba ka la peit ïa ka khmat ka jong ka shapoh, ka long ruh kaba bha. Ba kane ka Loris ka la mut ruh ban noh ïap noh nangta. Hynrei shu don bok ba wan uwei u nongshet ha kane ka por ba u la kren ïa ka, ba u la ong ruh, balei phi ïam? Kane ka Loris kam shym la pynshah ïa u, ba ka la ïam beit. Bad une u nongshet u la pyrta pyrta kham la jngai, hynrei kane ka Loris ka leh bym sngew ei ei. Une u nongshet u la sheptieng namar tang shu leit ma u hajan ruh ïoh ka noh pynban shapoh, ïoh ka ïap pynban. Bad une u nongshet ruh u la pyrkhat bha. Bad u la pyrta biang sa shisien, hynrei kane ka Loris ka leh beit kum bym sngew ei ei ba ka ïam beit. Une u nongshet um banse bad u la leit noh hajan. Bad u la poi ruh bad ka markhmat. Une u nongshet u la kylli ruh, jia aïu ïa phi ba phi ïam kumne? Kane ka Loris kam shym la sngewthuh ei ei ba ka la sngap ba ka la ïam beit. Bad une u nongshet u kylli shi kylli, bad kane ka Loris ba ka la ïathuh ruh ba ka ïam artat, ba ka la ïathuh ruh ba ka la ong, ha ka por ma nga bad dang ïakren bad ka kmie ki kpa ka jong u, hynrei ma u pat nga la ïohi na jngai ba u la leit bad kawei ka kynthei kaba ïadei ïabam ha kane ka jingïathoh ka jong ngi hi. Bad nga la peit bha ruh bad um shaniah shuh ïa ka jingleh jong une u Mohan ïa ka. Bad ynda nga la call ïa u ruh hynrei la rah ba ka la kren pynban da kato ka kynthei ba don lang bad u Mohan. Bad mynta nga sngewsih ba nga la ïam kumne ba nga la wan noh shane mynta ba u tnga ba jong ka bad u don shato shapoh bad kato ka kynthei. Une u nongshet um don ktien ei ei ban ong ïa ka, hynrei u ong tang kumne, lada u Mohan um ïeit ïa phi ruh, un ïa sngewsih bad nga, nga kloi ban ïeit ïa phi. Kane ka Loris ka leh beit kum bym sngew ei ei ba ka la ïam beit. Katba une u nongshet u dang phla jingïeit ha kane ka Loris, ba kane ka Loris ka la sdang ban kmen. Ba ka la ong ruh ïa une u nongshet, phi kloi ban ïeit ïa nga? Bad une u nongshet ruh u la ong, hooid nga kloi ban ïeit ïa phi. Bad naduh mynta ka miet ngan ai jingïeit noh ïa phi. Kane ka Loris ba ka la kmen bha, ba ka la jah noh ïa ka jingsngewsih jong ka baroh. Bad ka la kdup ïeit noh ïa une u nongshet ha kane ka miet. Kane ka Loris ba ka la ong ruh, nga ruh nga ïeit ïa phi. Bad kumta haba la pai ka jingkiss bad une u nongshad, ba la pyni ruh ïa u tnga ka jong ka u Mohan bad u paralok ba la wan kiew sha jrong jong kane ka ïing ba don jong kane ka Laris ban wan wad ïa ka. Bad ki la poi ha kane ka jaka ba don ma ki ha jrong jong kane ka ïing. Bad ki la ïohi ruh ïa kawei ka tiar ba law jong kane ka Laris. Bad u Mohan bad paralok ka jong u ba ki la peit bha ha jrong jong kane ka ïing la peit shaei shaei ruh um lap. Bad une u Mohan u la peit ruh na tmier jong kane ka ïing bad ïoh tieng ba ka la ïoh noh ïap noh shapoh. Hynrei um shym la ïohi. La don katto katne minit ba la wad une u Mohan bad une u paralok ka jong u ïa ka. Hynrei tang shi khyllipmat ba la ïohi pynban ha kawei ka kyrroh ba la ïakynduh ludu bad une u nongshad. Une u Mohan haba la ïohi ba ki la leh kumne bad u la khot ruh da kyrteng ïa u namar ka kyrteng ka jong u ka dei Jack. Bad une u Jack mynta u la lehraiñ ïa une u Mohan ba la ïohi ïa u. Bad kane ka Laris ba ka la ong ruh balei me wan pynthut ïa ka jingïadei ka jong ngi. Bad une u Mohan u la ong ruh em ngam khlem wan pynthut ïa ka jingïadei ka jong phi. Hynrei pha dei ka lok ka jong nga balei pha leh kumne. Bad kane ka Laris ba ka la ong ruh mano nga dei ka lok ka jong me. Namar ma me me dei uba bun kynthei ba la pynjynjar ïa ka jingim ka jong nga ruh. Bad ka la ong kumno mem lehraiñ me dang nud ban ïathuh bad nga. Namar ma me me dei uba bun kynthei ba la don lok tang shawei ruh. Ta ka daw nga ruh nga sa leh kumne. Bad ka la ong ruh ha ka jingshisha nga la dei ban ïap naduh mynne nga la mut ban noh nangne shapoh. Shu don bok ba wan lap une u Jack ba nga khlem noh shuh. Lada nga noh kata mem ïohi shuh ïa nga. Une u Mohan um don ktien ei ei ban ong ïa ka bad u la shu sngap. Ba kane ka Laris ba ka la leit biang noh shapoh. Bad ka ïaid ruh da jingdom ba ka la ong. Tam ïa kata ka DJ bad baroh mynsiem tam ïa kata ka DJ ba ka la ïoh ba ka la ïashad. Kane ka Laris bad ba ka wad ba ïa uto ka kynthei ba shah ïakren uto u Mohan ha uto ka por ba i kane ka Laris. Ba kane ka Laris ba ka la wad haduh ban da shem. Bad ka la wad kylleng kylleng ha kane ka jaka ba ïa bam ba ka la lap ruh. Ba ka la shim ïa ka kti ka jong ka. Bad ka la patan ba ka la leh beit kumba shad. Hynrei ka shad ruh da ka jingdom ba la pynsoit balloon ba kane ka la kieng ba ïong ba ka la ong ruh sangeh hynrei kane ka Laris kam sangeh. Ym pat pyrkhat ha ka jingkieng ba ïong palat. Bad ki la raw sha kawei ka ïit ba la pait ta ka ïit. Ba kane ba ka la man saw ruh. Ba la wan poi ki doktor khnang ban ïoh ban ai jingsumar ïa kane ba ka la man saw ba la shah dung ha kane ka ïit. Bad kane ka Laris u kpa ka jong ka ba la pynok ïa ka ha kawei ka kamra. Hynrei kane ka Laris kam shym la pynshah ba ka la don beit ha kane ka kamra. Ba ka la shim ïa ka khet ruh ba ka la dih beit. Kane ka Laris ba ka ym biang khlieh shuh ba ka la kieng ba ïong. Ki paralok jong ka ruh ba ki la ai ïa ka ki kynja ba long ksiar. Bad kane ka Laris ba ka la shim. Ki paralok jong kane ka Laris ba ki la dap ruh jingphuh samrkhie. Bad hangta ba la dei ka por ban kawang syntiew noh shadien. U Mohan ba u la wan mih hangta. Bad kane ka Laris ba ka la kawang ba syntiew shadien ruh da ka jingdom ba ka la dom artat ïa une u Mohan ba ka la shoh ruh ba ka la kynjat. Une u Mohan ba la bat ïa ka bad u la ong balei phi kylla long kumne tang da ong ma nga shi kyntien ruh. Phim sngap shuh bad phi leh beit katba nga mon. Kane ka Laris ka la ong ruh wat ym batai stad ma me ngan reng la tip hi ma nga. Une u Mohan u la ong ruh phim don mo ta ka jinglehraiñ ha khmat jong ki paidbah phi leh beit kumne. Kane ka Laris ka la ong ruh em ngam lehraiñ lah ba nga leh markhmat hangne ban ïohi lut kiwei kiwei ruh ba nga nga sniew. Hynrei tang ma me me pyni sha kiwei tang ma ba bha shalyndet pat me long ba sniew bha. Une u Mohan u la ong ruh hangno nga la thok ïa phi. Bad kane ka Laris ka la ong ruh wat thok ïa nga wat pynbeit ba nga la tip lut ïa ka jinglong ka jong me. Une u Mohan u la ong ruh to la biang klet noh. Bad kane ka Laris ka la ong ruh em ngam klet. Une u Mohan u la ong ruh phim tip mynta ka dei ka sngi ka jingkmen ka jong ngi. Bad kane ka Laris ka la ong ruh em ngam tip. Hangta une u Mohan u la ïam rong ba. Kane ka kmie jong kane ka Laris ba ka la wan khroh ïa u. Kane ka Laris pat ka la khot ïa uta photographer ban wan hajan khnang ban ïoh ban ot noh ïa une u kiak. Hynrei kane ka Laris kam shym la ot da ka wait ruh hynrei la shim pynban da ka kti. Kane ka kmie jong kane ka Laris ba ka la dom. Hynrei kane ka kmie jong ka Laris ba ka la shoh ruh ïa ka. Kane ka Laris ba ka la tait pynban ïa ka kmie ka jong ka. Bad ka kmie ka jong ka ba ka la pang ba ka la thlep ruh. Ba la pyni ïa une u Mohan ruh la thlep. La don katto katne minit pat une u Mohan u la kyndit na kata kaba thlep. Ïa kane ka Laris ba ka la shah mai ruh kiba ha ïing ka jong ka. Ba la shah ong ruh balei pha long haduh katne katne. Bad kane ka Laris ba ka la shong beit hajuh ba ka la ïam. Une u Mohan ba u la shim ruh da ka biar bad u la dih. Bad u la pan ruh ïa kawei ka wait tari ut kieng. Bad u la ïoh bad u la khar ïa uta u kiak kaba la pynhap kane ka Laris. Bad u la buh biang hajuh. Bad u la ot bad baroh ki briew kiba don hangne. Bad ki la thap kti. Bad une u Mohan ba u la bam noh tang ïa lade marwei. Une u Mohan bad u la da ban bam bad u la shim ta ka jaiñ bad u la ñiad noh ïa ka kti ka jong u. Bad u la ïaid ha kane ka jaka ba u kek. Bad kane ka Dolores ba ka dang shong. Bad une u Mohan ruh u la leit hajan bad u la ong ruh, stand up, sngewbha ïeng. Ai ki kti ka jong phi ban ïashah lang bad nga. Bad kane ka Dolores ruh ba ka la ai kti ka jong ka. Bad ki la ïashah, bad ki la ïeit ruh iwei iwei, bad la ïa kiss ruh ha kane ka por. Bad ki kmie ki kpa jong kane ka Dolores bad ki la lyngngoh ba kumno ba ki la ïasuk biang. La ïaid la don katto katne minit ba kine ki la sdang ruh ban pynlaw sopti. Ka light ruh ka la lep, bad ki nongwan ïohthoh ruh ba ki la sdang ban leit noh. Kane ka Dolores bad une u Mohan ba ki la duh ïeit ruh ha kane ka miet ba buh ïa u Kwek, ba u Kwek ruh la hap noh ba madan. Bad kane ka video ka la kut na tang hangne. Bad ka jingïadei jong kine baroh ngut bad ki la ïaid beit sha khmat. Bad ki la ïa map ïa ka jingbakla ka jong ki. Katba ki sngi ki por ba ki dang ïaid, bad ki la don ruh ïa la ka jong ka longïing ka longsem. Bad ki la don ruh ka jingsngewthuh jingmut iwei pat iwei. Paralok, ngin sa ïashem pat ha kawei ka video, khublei shibun.